Khublei shibun ïa phi baroh. Te kane ka video mynta ngan pyni ïa phi kumno ban download ïa ka admit card jong ka SSC GD 2022. Te kane ka link ngan buh hapoh description, sa click beit ïa kane ka link bad phi sa poi direct beit ha kumno hangne beit kan mih bad phi sa lah ban download ïa ka admit card jingmareh jong phi mo. Bad admit card jong ka SSC GD. Te kane ka instruction la da batai hangne. Ka ong ba phi dei ban rah saw tylli ki dur, at least four recent photograph, phi hap shon thymmai, and at least one photo bearing identity proof. Kawei ka ID proof, kaba lah ban dei ka driving license ne voters card ne Aadhaar card. Kawei na kine phi hap ban rah khnang ba kin shah ïa phi ban rung shapoh, lada phim rah kin ym shah ïa phi mo, ka ID bad saw tylli ki dur. Te kynmaw ïa kita bad ka admit card jong phi ruh hap rah. Te cross hangtu, la cross, te hiar shapoh mo. Hiar shapoh, la don lypa hangtu status download letter la don. Te ki don option mo, phi lah ban download lyngba u registration number, registration ID ne, roll number ne, kyrteng ne, lada phim kynmaw la don option baroh. Te sa pyndap hangne phin sa ïoh ïa ki admit card ki jong phi. Te ngan pyndap hangne, sa pyni ïa phi ynda nga la ïoh ïa ka admit card. Te sa pyndap roll number jong phi. Ynda phi la dep ban pyndap ïa ki detail ki jong phi, kum registration number ne roll number, te kan sa mih kumne, phin sa hiar shapoh, kan sa don ka option ban download. Te kane ka la pyni hangtei, te phi lah ban ïoh hangne ba thoh click here. Te kam ïohi bha namar ba nga peit napoh mobile, te phi lah ban click here hangne. Te phin sa ïoh ïa ka admit card pat de. Te phi sa lah ban download PDF. Sa save, la long, la dep download. Te hangne phin sa ïoh ïa ki detail mo. Te ka jingmareh ka sdang naduh ka 24 tarik ter ter, te une u ïoh ha ka 25 tarik mynne ba 4 2023. Ka reporting time ka dei 4:30. Kynmaw, te kan dei ka jaka ka dei hapoh Happy Valley Shillong. Phi hap ban, lada phim tip ka jaka, phi hap ban leit peit lypa, leit wad lypa, lada phi la tip te sa shu leit beit direct hato ka sngi. Kynmaw mo ka por, mynbiang por, wan hashwa kane la 3 baje la dei ban poi lypa, la dei 4:30, 3 baje la dei ban poi, ym dei ban leit tang ha kato ka por hi. Namar kin bun briew, phi hap ban ïeng line. Te sa pule bha kine ki instruction kiba la ai hangne, kiei kiban rah bad kiei kibym rah. Ïa tang kine, khublei shibun.